Ripi baro sekali ke program jadi ke kenta ki samla. Kini ya kini ke program lawan rat nak Don Bosco Media Network. Pada kini ke program kolong ke pair, pat ke bahasa do kata beli ong kenta filap fikwa pentem. Nomor kedua kolong hak kini ke program gijuan rat ya ki samla kentai senrang. Ki samla kentai bat senrang nang ta ki long kepa ki balale kenu hak em jongki ban kiu. Ban kiu sejrong. Di bat kini baru kalong dah kajing penon kam hok ya kasap ke baki bau bleh hiul ai haki. Di hakan ni kapur menta kelam depan selam show ya kapur menta ngidan hang ni ya armut kini ki rang dajet ni lapon ong jong kari khasi jan tia jongi. Iwe ide I ba roy bagi tip I ko mi ba roy bangi khot I ba roy. Ta iwe pada di ba pensai mauri. Di berbuar ngi jui I ki haki kot kubur. Di ngi ju puliru ya ka kusnam ke bagi yo. Henry ngimtip pada kumnu ki yat bat kumnu ki poi sekini kathang. Di menta ngikwa ban sngau nakihi kile iu. Makin poi sekini kathang. Di haga di kapor kumban pen kenmau ya kini program pila ban pej live haka YouTube channel bat ru haka lilangki cable operator ka number jong ka channel kadai arspa nyup khandai lane sispa 6000 sa. Di kelam depan slam show menta in pet ya kedeka introduction lane ka jingpen itu ya I ba pensai mauri. I halum paring ide kun join kong dona mauri ba di ba kraw bok har kongor bam kwai hadu baru blay. Ila sedang menlek ka taekwondo house nam arhajar san hakar tak bakat ars nam bat ila sedang ru ban lek ban ya kun ni kiton man gi prepare hati rot sing hall house nam arhajar nyo hakane ga sian imat ila mat ya ka jing ram lane ka jing sha ram bat ila sedang ban kenran din no henrei ila sedang biang ban sim benta haki wei pat ki program haki wei pat ki tournament hane ki rensan bat ila yo ru ki jing job de nakini bai sala ban poi hadu kan ka kerdan te in page pen kod ikan video dang house nam arja country ru ladon ka jing jet ikinoi le kai ban mi sabar bat ban yakun na ka benta ka internet bat ila sajet ru hakani ka sin ila sedang ru ban hikai ki khana bat na pedang kini ladon arngot ki khana ki pelawan ra nam ya bat buromi om tangi ka jelah re ka ri India hi borok we bat dai maki menta ki padai ki international players ki bala bat ya ka gold medalist we udan Thailand but we pat ha Bangkok we can thai we decision run bai la long ru kum referee ha ki babon ki state level competition bai la sajet ru kumunong bisal ni judge ila pendap ru ya diploma house nam arjar khatnyo hapune supang man pet video jong sai de sashi sian ni ai ku play ya I ba pensai mauri I bala poi ha kan program ban ya slok ban pen I ya kan jing ya lenti jong I ban ai man se bi ki khana samla ba ki baro ki ba pet ya kan program de ni don hang ni ru ya I ba roy man tangin pet ya ka video ka ba batai phang jong I ka kam jong I ba ki ki ba I la le ha ka jing em jong I khendiat kini ki tang khendiat ilong uway na kinoy lek ni arm wrestling ibalon ra nami ka jela jongi but ilas dam ro ikini jing lek kai kisnam gibal what tharai yang impat kha te akani ka jing lek kai ilalong ru ilami sabar jong ka jela but sabar jong ka ri but menta itrei kum nong shat jing bam tan rai la ni jing bam khasi ni ki kam ki jong ba roy ki ba baro ngin purtu ha ka jing im jongi bat ngin pet ki certificate jong I ki jing wan jong I sabar jong ka jela sabar jong ka ri
kani ka ka kam ka ba itray menta kam ban basa tang ya ki khon le tang ya ka yeng ka sam nrei ya ki babon ki brio ha kani ka nong ba jogi kalong ka ka bas tenat wa wat laki lakio ha kani ka kam jongki ka kam ka baki e lani ka jingele kai ka arm wrestling nrei kim kenya ka no ka kam ban trai bat ki trai da ka man sip bat kani ka dei ka ba bro ngi ki bri ba ema kani ka pathai ngi de ban su thu ba ngin yat ha kalanti ka ba upleu lebo ngi bat bangin la ru ban pendap ki kam ram jongi ba man la ka ski kani ka kam jongi ba roi ilet ban ahi dalade ban de dalade hi yakini ki jingbam ki ba ki shat na yen kini ka de ka wei atli ki don ki video ne ki ba i yele kai but i long ru it nong job kini ka de hapot nakpur but kaniru lalong inong job Aroy fi dang stadan pejel dia Desa hisen mentangi priang subai kini baro arngot kini ki rang da jet hak ni ka program jongi but ni sa hisen ngin pen mau ya baro ki ba pej ka program wa phila ban pej live hak ni ka YouTube channel jongi but phila ru ban pej hak YouTube channel ka Don Bosco Media Network but hak cable channel ka da po lilang ki cable operator ka channel ars pa nyau pukhnai but haka lani haka sihajar nyau dia mentah klam depan slam shu mentagin sengap nak kini ki arngot ki dan ayu banyak tu ya kalenti ka jingat jongki nado por baki sedang bani lekai haduk kani ka por mentah dingin pai swa sei baroy phila banyak tu ini ya ka jingat lenti jong pi haka jingim je ayu blai sama mengayo ban ai ka jingkran ni kumani ka por si sang ampoi berkat silong jaring kat kawang ayo banyak keren kune tengah ayu sisa yo try nangkara bobu ini mo hakapor ka bangadang sedang ide kai deus nem kendai penriu jeng ile kai postien je hatu kapor ngadang sedang ban ile kai ngalong je ngalong balai te na kecing long balai tu ile kai kat mambi kapor ngile ile kai sabar yang hati kisnem kendai penring ala ali ile akai sabar mai ile apo asam tengawan apo asam itu dan wan tie nga kham job de den kham job ngawan no ngawan pai no dan lawan pai te kat nang ya kisni kipor te nga yakun te da kata kajing yakun kadon kajing job teng nang bat saja Arunachal ngalai dimba ngeli kai lang bagi rider bagi le kai bagi le lang bagi right lang de hatu kapor ngi kendu para north east baro ngi kun po Arunachal de hatu ngajob ngawan cakmat ni de hapo de hatu ngapoi ngai le kai de ngapoi le kai hapo sikim bro aturu ngajob ngai le kai ngajob hi aturu de hapo Nagpur ngali ile kai Nagpur de hapor bangai ile kai hapo Nagpur ngayo tang semi final ngayo banyakun de hatu ngarem no hapo semi final de ngarem semi final de pa long ta de kidon ki banga job hapo state bun sien ngamut ban de ile kai hatu kapor ka bangadang biang ka kertang adang biang kapor hatu kapor bun sien ngam yo balai kalong bangam yo kawi kalong bang duna ai ka jingyo jingkot na yeng na sam ba entah long mengi ngibdai ki bri ba bet ba biang imei isu le di jemam kasi kum dehi di imei haban besabun ngi kun ta tengan pan imei ong ngam don de hakta ka jingmam don jing imei ka yang abangan le ila kai bun teli ki jingile kai ban le sabar ban kompit hatu kapor ka ba hatu ki snem ki layat ki snem ki kendai ki
ki arhajar kita ki banga bonsin banga myo ban le chati ka we ka long blei banga myo ban le contest chati ka bun tli ki game banga mut ban le ke ditang banga duna ai banga mdon pisang banga le chati te ka don ka por ka ban le chap kum I Dr. Sun mo itu iba la let no shadwar blay bapli itu ngasya ya kendu I se aimen siem yang nga kawai kalong ba di China itu di doktor iba di doktor benian di aimen siem yang nga bat kawai ke jing aimen siem jing I jing syah ka por ka banga ting ting bangam yo bangan let ile ka shani satu tu ka kelangnya kadang ka por ka bangangnya ting ting ngan praktis leyu ata ka por I aimen siem I ong ti ile kai biang ba roy ile kai biang yong itenat ba ka jing ile kai jong pi long kum tai batai kum ta ngasi le song kai I te ting ting dengan le ile kai me I ma I hi ba kesiu tia nga ba nong ile kai ba roi ba nga ngan sngo ba ma I ba kesiu yong ile kai ba pin mga itenat pala ka jing ile kai jong pi te ting ting dengan le ile kai sabar I se yarap I kata se pen kham I kendiat kan soj ma I ma dia ka jing pen kham jong I kalong sisanga kayo man siem bat yang aru teng ha teng ngaperkat ding ngan no mile ka tung ile kai yong ma I dia kumta ki la ya kita ki por on da la ya te ki por dia kan di kam ngalas sedang ban trei dia ngasdang ban trei tu ko por bangadang kam kena ngalas sedang ban trei nadu sedam kan di kam sit jing bam ngalas sedang ban trei hadu sedam kendai pupra dia tu ko por ngatrei dia ngatrai ni ke kamru ngajenjar hirup banong bangan le ile ka sabar bele kini ke kam khia de hata kata kum ile kai ngan ile kai haba ka khia ka kam te dan ke por ngayo ban praktis kadang ke por bang amyo ban praktis de kalong kum ta hikat badang samlah tu ke por ngayo kandak nga praktis si de kum ta hi ka ya ka por ta on dala kam he kum tu ngala kam he kerta de da ong ban ile kai sabar ti de dangala trehi kini ka kam nga stu bangla tre stom ban adu ko por dengan yo ban pelang pisah iya ladi te ting ki ong balang menile ile kai na po asosiasi jongka mawa ngai ku bleru yang mawa baka kentu sisa bangi yo ban le ile kai ting sabar te ngaru yang ting pi ong ting se ya keren fi dan pisah dan kata teng ong de yo ma tang bai kali ru ngin yele bun sin ting yele geleng haban pelut hiru na pelaru teng mah kalong nyemdan teh kalong ta te ka kasyem jing yangi ba man kapor ngin let yele kai la dangi pelut na plata kasyem jing teng mah ngin yele kai bengin yo syakatong sia bengin yo te nge I sabar siang I be le kai sabar ngi ki weekend dawan sabar ngala yele sabar tu man kapor ngale yele kai sabar nge I ba ki sabar ngi ki biang lut hadong wat teng ki uniform ki pang ki de itenan teng habang ipet ki amah ki le kai ka met jung ki ke di pu I pieng beli ki biang ka bam ki biang hadong teng hangi teng ngi shisha belai ka we galong ni haban kluhi wat ka shua ba pin le kai la da phim long shisha ta ubri ubo biang ka bam biang lut hadong pin biang yela di ka thia ka dem hadong pin biang ka kham ba pin job shaba belai shabar ki bri shabar ki la long ada ban seduk kata belai ki beri benile akai ki la long syak la ban penbiang ban top syak in dapat syangi la let ile akai bun sin la le ile akai ngi I sisa kaji ile akai sabar syang I tanat syah belai ngaru ngatrang I ban long kumi kita mo ki ile akai ngi I bigi bet sisa benile akai ka bor jeng kirung I ki klan ngai ile te borok te habangan let ngayo I ke nyeki ba ngayo I ki ka bor jeng ki klan ki di kalong ka wei bro ke de jing aimen siem na ka tu ka ri jong ki kenya pa ki wan ban yele akai mo aba ke aimen siem ka ri ki aimen siem ki jaj ben ri jong ki ka mo ka kiu ken la dang miru la dang ila ban aimen siem lang kum kini ki kena samla menta ki ban sawan hot ngate ka por ngalayat menta ngamla syu hiru ban yele akai slem thai la dang yele akai rustang si snem arsnem ngandang la ban yele akai ban palat nang ta ngamla syu hiru ban yele akai mo dia haban pek saya ke yeng sem haban umnu baki kun kelas dang he mentate kolong ta mo dia ngaken tu hiru ya ki kena samla ka jingle kai ke de ke wei ke dawo ka dawai ba wei ke de ke dawai ba ka ba ai ke jingkot ke jingkhia yangi ki breu
bang asutu shisha yele dia ngama hatu ka pora bang yele akai ngayele akai ngayo sha yang kata met ka bakot ka bakya hot ya kata ngamdan ni yele dia tang mang habang ngayo ya kata met ka bakot ka bakya ngamen ban yele akai ngasutunat yele dia dam yo eng toh kabyang bet ngan yele bet bere ngasutunat hadin dangala tare ngayele akai ngasojob kin sikituki apo bangalit bagi rider support sikem bat arun shell ngajob bat kidon ki jaka ki bangajob ru bangarung hadu semifinal ngayele ban on da ngala trai bah bang ayo ikta ki jingle kai bang sajob ye galom gumta hiru mah ong ye pi ki khun samla jonggari jongi ya ka jingle kai ki ka we ka ban ka jingkot jingkya bat penjele kai pen smotenat shisha nga ai men sim ye pi pen long shisha ta ki pinwan ra nam kan hot ngi mentang kelak ham ngi ban ong ban wan ra nam de kedi ka kerta ka we kelak ham na tolong dela ru tong idala ngin yele sitom hi hadu mentaru dangi kwa dadeng don kata men si men yele kai ngin yele sitom hi na to da ka bor ke jung kun ra na jorong gila ban la te ban on da ka bor brini kelak siam jing wat ka kam ka banga trei ru ne tu bi teng teng ka kam ka banga trei mentang ne tu hanai pi ka kam set jing bam kasili o ko bade ba te pi kolong ka ba te để cái chính trong cái cam này cái lông ba đối với cái lông ngahaban dung nhiều khao để on the ladder dung seban shet yaki để seban pen biang yaki để hatu kapor bangadang rit liki kun hatu kapor ki badang rit ki dang belai ngam sungu iya dia bangarem ka jingi lekai kon kapor ka ba ting haban pet sigi kunat pet sigi yang pet sagakam tengah praktis ngam dan ting baile akai so i sukwa balik simenta balik itnat balik ki baile akai lo itnat long itnat kata kapor dengar ngolong ngom tahir ng itnat ban habaki yele akai ng itnat ang jing akai kono hada ubri uba job ya kono jing akai ting habang apet kai kono ting jauh mat ng itnat yu ng jauh mat balai kadi ka we ka jauh mat kadi nga i yu bu job yo ya ka thong te habo uwo ya ka thong ne nga itnat yu balai nga itnat kalong bu ulah tristom te ka jing tristom jong ude kamot kam dei ka ba shutre mulum mala kadi ka jing tristom ko ulah tre bah ma te ka jing tristom jong brig la job si sha ta nga itnat sha wat ting i ki ba nga dapat football na nga pet kano ki ba job yo nga itnat dei kano ka sport dei ka ba gila ka sport ki ba job nga itnat te kalong kum tahi mah te daga baburom ta borok mah sengau lang ini jing tren juga te stanat shibon kata ka jing tu jong pi ba roi ki jing job ka jing ram ka jing jing ngi dan hi ki jing ele kan dan bai na du badang kha hadu bangin da lek pai so nong thau jing ka jing ele kan dan bai te ni ai ku ble pi ba pi la ya sha hadu kat ni ba pi wan ra na mo da burom ya kari khasi jan tia jang kam tam ai men siam ngi ki ba pe ka ni program te menta klam na pen slam ka jo hi ka jengkeli ya i pensyai win batai ngi khendiat chapangka lentia jong pi na du ba pi dang stang hadu menta ikon sharp bang keren ai ngu shayo blemo boleh try kan rat bla ai bot yang hadu mangana banan position ya mangayo ka mek ka bakoi ka bakya ka shay baklan ba kum jo ifster ibadan talang te ka kateng mo pura jang ada pensyai mauri syong halum paring bolong paring bat mentapat ka syong apa maulai phut muri madan he is bin tu ngala apa syong khan tu te kalenti ka bangaya chpang ka sport te kalong sya ka ba syai ni te kumban sya tu khana no musya dang red ni ka jinga ka hi bangala ka ni kong do kedai ka taekwondo ka pelai ka yang ada isar farid jerwa apa laban St. John's School ilaka ikaya nga te hadin to ngalala kai kum to arbanai lai banai te hadin to ilai lam turnamen yang apa hanta apa indoor hall dressing indoor hall mah te hadin to ngalala kai sedang la kai melen pak long badan ra kata ka iu ka long dak sedang tutang pun shit kiwe te nga sulet ngalala kai hadin to 4 dan mon te ngalala kai jadi notu ngelakai ngasarem no hi mas ngelakai ngarem no no bang padan nang pai di por te hadi notu ngam dan jumu syu am julek practice yo te hadi notu don pak subuh perlu jonga to perlu jonga pa u ba udon im ha pa ngelakai ki pangki ati ken
Galam yang akin wong nyama madi men syongkah yang kumna men syu yung yai le la kai lang din tu ngalik bu jadi la kai tu praktis tu ka praktis din tu kasong tenat kawan ngapoi le la kai pan hak po ka makoken na po ka megalia kickboxing organization jona aga jingiram jong isa dani rani te ngali la kai ngapoi la kai ang kana ken kickboxing ten tu bat deh bangalak kai tang kickboxing dari ke wushu ngalak kai ka MWA ngalak kai ke wushu te hadin nang tu ide nong ilam hi ide i sadoni rani hi kita bro artali te ngapoi lak kai ang ta ken hadin skin tu ngalak kai poi lak kai tournament tu keleng poi lak kai fasi ke tournament bangalak kai ke di seponjong state level ke di 10 pat seponjong kena ka kickboxing kisnem tengam dakan mau syu nang bangala lak kai dang kena i dang red Kijaka bakal lalai di kebun mengalaklet karena siang ki Kijaka bang apa arsi naisi ni kibun dengan makan mau bahas urai Kijaka kisnem nama dabun setang dengan supaya apa sertifikat dengan lawan batai harus buat Thailand dan entah dengan nak syura kentah teter ada nak tu ngalak kai kajing lut jing sabru kebun baik-baik nayang namar kawengi sok kaweru kalong balengi ki kasih jongi ki kam duna ka sport mar nakano kalyang ngim don ka jingiram kalong bay nala dia be simet nala nayeng na sem la da pisong tan dia kano sport pi kwa ban simenta ka jinglo jing sabe ka nayeng na sem om nang no de kata tadi no tu ngi bun sipara te ka email ngi dang la ban kerjaan yang abangan pelila ka gum tu keleng te dang ahi ngilang lai keleng tu la kang dengan lakai keleng la len tu da chajit da ka ba charit khari em tu ngasilai jadi nang tu ski kaya kadon ka por pa bang kerdo bamyo ban lai sa selek makena ban lai na kastiru ngam ju yo na mal balai bakam dan kano ka jingiram te ngiyat te hanya dua kaduk kum tu te ka jinglai chabaru kum ong i nyua ka jinglai chabari ban yap compare ba ka jongi kalong an subat dengan ong kumna nginang ne menta kiwe ki state kiwe ki kini li lakai nadu ki traksut nadu ki juti nadu nadong sedong tiar lakai ki beng don ngipat nang ne imbai lek kai imbai lek piknik la lagi jang girong ya phong kalong nak kumta nak kumna apa ya kumta hi te akwa hi mo kawe ke disiplin ni namar ki sport hi te namar sen bangila kayo ka sport ka disiplin kari ribuan ki kena gidan ada ka sarkari yang ngirukan penbiang ke disiplin sepang kita akan tarai kan kiyo bah ka sport hapo megalia hamtam ko mantaling ni pengkre ya kana national game te ladak sarkari ka kit kri bah susu li te ngan tarai om ngan tarai kin buan ki khasi jungi hi kin wan ra medal hang ne ka national game takadang akwa hi ba kumta ka sarkar kan pek khamat bah mo sepang ka sport manga pe hano kari kumha pok kejelam apa Manipuru ke Manipur kalau long top dari bandai khon bat ngi bat pada bagi megalia pat kidang kami kadang tenan sama belai ngi kham don art ngi kham don ni ka iem ta ngidang ngilong kham satar dia ngi kham satar kham sokwe em bengi don kata ka iem kata kalong punda ka tenrai jongi ka don oh ngi kham klan ke bol mat ke bol paru takada kolong ban ong banyak khonu kham itnan ladang kum ka sarkar kanang ay man tim susu ingi ngatarai kam iti kana hiru akan national game bangin wara medal kum kini kena gi bala la kai keling pan puntai terter ka jing ya jing ti jonga ka bang ya buan baik bang ki yara baik Hiroshima hi dang dang alil tapor bang asajet bang alil ka shabad jong kari India ru te ka jing yara bu buan Hiroshima hi ki bang yara benga te la bangan jar keteng nama kibun Hiroshima di bajar bayar menga ni advocate ru dan apa laban hi baje yung hata kapor isan borsulai ru yarap hi ngai amele jungi yarap yang tu te Hiroshima te ki bubuan kem na kaseng kasiru yarap te napo kaseng tengen thelum paring ru yarap ngai kublai gitu mah borok gi blai yarap yang re banong hinak po jing yarap na sarkar tengim dan ru wah bikin pai khamat mo kenang kumno bangin yo ban ken tiu ya ki kena samlai gi jongi ma bleng ong kumta da perthai man ta le kala
ban pe hi ke jing snio kala buon la kan rei Kala abon ta. manta tang la khambak lak yak udrak ben ke jing snio ba kongsan manta ka di khmat di udrak khnang kumna bangin la manta la kami udrak dai ni haban ban melen ki da ka sport da ma teng teng ru kolong balai ki sapoi kala di thrai tu udrak teng teng ki don ki blengkot jing mo jing perkhan ki don ki blengkot jing mo jing perkhan Sinaru dan jing pentoy kilek katu dan jing pentoy ki poi le penjat na ikamat na jang katu kalong kakta mo takadaw la da ngila hi ban penmelan pa sport ki khna hi kin nganthrai ki khna khasi jungi kin kiu shprang bat ka jing bharu kan dan ka shong sangan hayi ang ne hari khasi jungi kan dan takadaw ngakar pati da ka baret mo ya ka sarkar bakan pet ba kan tam e ka sport namar ka dawai ba hi jong ka jing ko jing khya ka di ka sport kadawai dama takadaw nga ang te kijing kumban hakajingat linti jonga hi bangaya linti phang sports kalong ka e ba e shai teng teng sha bangalai cha fast international ka bangalai ngalai apo ashgabat turkmenistan chhe bangalai ka tu lite ka linti ka ba e ba ka practice ru ngimdan ni wan na po punia apo warja khat nyo ngawan nang tu na punia direct nomor sa select nang thibing on net chat ban net yak tu ka international ban net yak tu ka asian game ban net yak tu Marsan wan nang yo post tang studio namar ini wat sponsorship na ini practice la jong kala e ba kalenti yangi ni hab suli wat kleng sponsorship ki jingerap na Hiroshima ting teng buan bekira be Hiroshima lawan nak sarkar ne am tairu antarai haru matan pat yo hira kata mde ma kan tho e ngai thu e ka jing sisa e ka bang ni lai kran ha to ka por rang de hi ka por sha jong ka kongres to ka por te dang de sport minister dang de den thang ma nilai kan do ki ru la ai da jing tho te hadu mata hi ngam kataru kamdan kata ka jing ka suja ka ja te ngam kwa pat kin ya bat ya ka to ka jonga ta kalaya to kam lele ya kini pateng bakin wan mantakin penya sakmat kin kanang bakum no ngin nya bakin la ban kan tiu teng ki we ki ri dai support sabare support foreign country le kita yo ada ka tulap hiru bakin la kai teng manta fi representan ka national ru kita yo pisa kita biang ke gym kita biang ke swimming kam tam ka ase ki buana ki biang lut na dong sedang banyak khuni bat kili ka lalong ka syak ba ya namar kitu sai training ki lalong bet bro asis ngi pasnya ka training teng ke buan ka de lai teng kenta lai kenta ka buan teng si kenta si teng la ne si kenta de teng di ban song sorong pat teng nyili la ka shi du sha thiru ngidang la ban ra ka jing jam bat ngim de pat ban bu ka jing khlo khamat de belong pang basong ret ha de kata nga ajing sneng snan ni ki veru nang ba kin yu dam sen pe fi bu ye ka no ka thong phim de ban long basarong phi de ban long basong ret la philong basong ret phin poi be sha thong hi de tumda de kada di bre sa ba jong kari india sa bar hi po be gila kai ila ka hantu de itanan ka power jong kiru ka pan jong ki sis nai song thu season cake ki tu se song thu kat no ka ngam song ni haban kumta ken beng khnang bangin la ban kot bor ba ki we ki riru ni de kumta ken kum ka jala jong iru pai khamat lang ken khindat kum no ban pembiang khnang ki we ki ri ki la ban da ka tu ka sports ki la kai teng teng ki la ta ban nyarap ila jong ki yo ka tu stipend ma ki yo ka tu stipend teng teng ki yo ki la biang ke jing duna pok sport teng teng la do ke gloves ko mengi metang ni lajat ke gloves apan pitana yen teng teng chat tiang du ai mai teng oman ya la kai baru ban kura kham e ke gloves menut dia ke jat la nomor long tat ba practice mo kan jat bet te kadang kolong ke ba e hiangi phang sport te sai kata jiyal di jong piru ka bon poi sa kata jing job kalati ka bakthang ka ba janang di angwa ka ba janang rai ai ngo yu play ba phila yo play kita ka jing job ko mo piong ba ka e ban job ya ki wi ban ba ta mar ba ka jing practice joki kalong kam nya New York ba ka joki ka ta kam da bas na phila su thu mo ko lokum no long ja khom te rai ka jing kot jing mo jong phi ba da ka jing scam jing mo jong phi ban yo ka jing job da ka wan rai kita ki so jong ka jing job buat poi sisa sa kata thang te manta ni i pada ba ka ni jla jongi ki bon ma ki khna samla ki ba don sap ha sports te ko ba phiang ba ka jing snew
Waningkong do de drugs de hakari ka jela jang ipet ni shisha kata de lada kamdon ka jing persang na phi suama ba phin nyalap lang kiwe de ka sarkar kamla hira sarkar li habakut ni hapan bu nomor ba nginda khmilenti than lada ngim yo kadang pen khang su ini tingim de ban khmilenti than nala de yima de mentangin phai si ba roi khendian de ba roi ke thrai ka jing phos ni jong phi lani ka taka jingkwa jong phi apor ba phi dang samla kumba phi dang ban yele kai don em role model jong phi ba phi kwa ban poi si sa sido kata thong ba phi la poi ni em ne phi sakot siteng phi hap kan ran den no ne phi la poi si sa sta te ka jing long jong a te mo te ka thong te nga kwa hi ban job ban dai shabar ban ya contest ban pri shabar nga kwa ban jong te hatu ko por bang late national bun tenteng haram nga poi tang semifinal ba ongai fi labu to ko thong ban poi nga khamla ban poi ti teng nga duna hai teng mo kum gi teng to ko por bang lai kata ke ba ongai fi ba ka jenjar ngi balai ko ngim biang ta ka di bang ngim biang haka ka we ke ba ngim biang haka jingdon jing em ka we ka long ba ka jenjar ban biang kapam ka practice so ting in the yo tra si kentar tong ladi bla yo bun pala ta ka di ting mol a practice tu la yu te sabar ngi bagi bri ki practice kambun kenta te ngi baka kinu ki ba ai ki sponsor te ki we yaki te ngi bagi we ngi ki ai ken ha baki ai te maki ki wan nam jing jom te ngaru ngakwai ka thong ni tu bi hatu ko por batu kapur habodang samlang kuatong hatu kapur ngamat jing e ting kapur bangamut bandai ile kai ngam ton bisa kapur badang biang ngam yo le ha ka e te gitu ngelayat juga por gitu kisnem kimat jing e le pujat ting long ban om nasional ka di bandai kata-kata tarik kata-kata sistem kata-kata bengin nyelek sata ting lambut bandai ting kadon kapur ba ngim don pon naka association jangka mawat te bom don pon ta ka shisha ban le sta mo ngila ban jiet no tang kum ta ting si yalam be kum ta ting ile kai fast second ting iwan fast ting ter odom le second unio no tang fast ting kalau kum ta ka ba di ban le ile ka sabaru atau kapur ba ding dang kam kena mangi kan te ka syem jing ba tu kapur te adu mensuangan di pinga kwa ban job ya nasional ngale internasional ngakwa ya katahi te kata king ka ban poi sa kata te long kamta mo bang la ong mene ba ka kham ingi blai bang im yo te ka ba biang ka practice ni ban yo kata ha kalyang ka bam ni di ban biang ka tia ni ban biang na dong ni di ban biang lut na dong te kata rumah la ele stomi ka to tamato ublem sa yalam lenti he ka singin sa wan rai ka thang mo ngi kwai wat adu mentar kompat dan hita ban give up kinya ka jing le ka ngai kwai ban le hi malong takat kapur ka lada kadang sya nginile imo kata kalong kum tahi te put sa kata thong phila poi na pat poi te ka thong ka don kapur ka bang apoi tang siteng ru itu ya fi bo ting lah tu kapur ka tu ka thong ka bangan ya tu tengah stop no te ka tu kapur badang samla te nga iba myo i de mo bo myo i tengan nile akai kum no te mentanga ong tu kapur nga sedang biang atu kapur na usnem arhajar ka num tu ngai kai usnem arhajar we ne de arhajar we ma stop no arhajar ham le ile kai am sling stop ide ka usnem shu arhajar we adasan hadu arhajar riu biang sedang menile sansnem nga ham le ile kai shu sunan beri bang fidam Dom dom mo beli ko ngong kutakin mo ko dapat beli kai baru myo at mo lambot ben wa ya katong te ting hakal yang praktis su ting umyo bah ting kani katai umyo ting ngi ting beduna na yeng te beli mo imei beli baterai tang maruwe te na tu sangi lo mendah baterai set jing bam kum tu khambe ya kam dei hira ka bangi yo pok mo na ni na tai na ni te bingi trade ko umsep te pi perkat umsep pa bi inda jaw si drop te kalau khambe ya kadai lo nei na mo dia bedong man supulut kai pisah sini style khambe kan kata te kata kaya stop no na du arhajar way itu
tengah stop no teh hang ta kapor kin baong bangaya kendu i tei Dr. Sun baong tei Dr. Sun i balong presiden jongka mawa tengah ai ku blei sia i bila le sadwar blei sia mai i bai kersiu tia yang baroi le kai biang yang itenat pal kajing le kai jong phi te hata kan ngasokum kwa biang ban le kai deling bajong i te hatu kapor ngasdang ban hatu kapor rius nem san nem ladu arjan riu ngasdang ban tre bi eno ya kam ngaminot top mino ya kam dengan ngadon lok atu kapor arjan riu ngasdang yo kun itu ngasdang no ban tre no yo tu ka kam bi ngaminot top mino ya tu kan tengah stuk bayala di bompai tu motion sino te pihak ban keep up em teng ha ba jinglong ma teng bam yu dia tak kena la tri de dang la tri te shisha dang la tri stom sha tri jing tri ya ngai ngu shisha blai do ringkat sha bat ngang ngai ngu shisha try kenam sha bang ata jing tri sha jing bam shisha ngayo ban pendap iki kun ngayo ban pendap iki kun ngayo ban bu school iki kun na du beki dang rit kum tu tok ngayo ban yalam ye i ngayo ban libu school ye ki te kamu ketika jing plilat jong blei ka tu ketika jing trik sejimam la syat la kham laduk ko tu sedam kedai pupra ta malong kata ka jing 3 minit jonga arhajan riut ngasdang no kanya kata ngasdang ban tre hok no kanya ka kam tedang la tri te kata ka jing tre ka ya dia tengah sayo kanya ye tu jing don kam sati tok ye ki bang akwa tengah sayo te hata ka por te ngali mi itu Dr. Suntai lingba jong i ai man siam kum ta kai te ndala ai man siam i tengah sapoi kin ta le kan da le biang sabar ka ngape atu siau dak ya har ngong ya klan pala di ngong hata ka chi pe ngong ya klan ya sia tu ya le kum no si sa da ngape si sang internet si sabar pena pe sabar sa ki bayele ka sabar ki ngad pida bas ba te kan pe ki bri sabar kan internet ablay ke we kalong ba udah wan coach udah biang udah wan tunong yalam kita long renti kita long bet kita long disiplin sia ta ho te ki ibe tu usar ma ki si ang sar na su ya ubat kita burom sia tunong le kai udah pen bet ta lain kita ngape si sia sabar sia la ki long kibun kita le kai tu udong yalam udah done away udong yalam we kini ya ki kena le kai am da kalau long disiplin sia dia ngai isya kibun sia ki wan thong sia da job sia kita isya ta jing job sia ngai isya kibun ki job hi de ngiru aniru long tam wa ngarung akwa hi kata mo kathong mangapet ba ka mentah ki kena mentah bukum baong i ba penchai bagi kena mentah sia ki ngop sia hau drugs ki ngop ha kam kai teng mo ki ngop ki ki ba teng ki ngop ha kya mong tong do akenja te ki kena ting si wan hiang jonga kom tu rumah ting baroi hikai le akai lang tengok ngong katiar ngam dan tiar mo katiar benile akai kena ngan wan tawan ngam dan tang kena konsot ngam ai pi ro mo tang si ai kena si wan le akai hayi kom tu tang su ai kom tu ken bangam do biang te ki tiar ki babun tiar mo ki tiar ka latip ka tiar hi benile akai te kam de hi ke ba tat mo kom perthai mentale tempat biang hi pisah te saya kan tiap kita ban kum ngili baterai berit ka kham menteri ban yo kita kitiar kum ta te kitu kena si don hi si wan le akai kum tu hayeng hikai ki bapli gila dang hikai ki pa ngi gila le akai postie so kelas dang ban le akai kelas dang ban wan cekmat ki wan ban kong ki wan baar kum tu ngala hikai hi kan ni ka tungut kan ki wan hayeng ru te kum ta hi ting ta kati bombyang kitiar kin pi ka saklalong kum tu long ka kalalong no ba tengceng bang biang kitiar so kembiang so kakai le akai tengi kum kujing le akai jong iru padi ban biang te na dong hadang fi kawai kalong ba dang yo nga jaka le akai ka bo biang kamon ikna rong yo ban pentrin ba ban le ba ti kena kenang kiu susu ken yo ka praktis ka bo biang hatu ki jaka le akai kitiar life jat ken yo te long tama te ngaru nga sulong utang ken tulang mo sarkar kan pai kemat lang kum mingi bengi baduna mah dai bengim dan ge ite lon ka isen ai long kan aji nyarap lang ngi ba kum ngi yo lang ban pen kiu lang ye ki khana samla jong kari me gele borok koi ba shilong borok wi khana bengin yo lang kin yo kiu lang kan kin kiu kin yo ya ta ka thong chi sha kin le chabar kin mengenatang kendiat kan soit long hau kejing kuat hi kata katong ko bakam he semanu ru sen ite kuat hi katong ko bakam he na kum nona te dangi yo ya katong ko bakam he long
kham sung tenat te dong tahi ka we tu dak burom hi pi mo kom ju hadan lang ni ki thì cũng chỉ buồn bã rồi ta cái jing share trong phi mà và cái gì là thì trong phi vật là cái đơn cái ta cái thong rồi phi bôi xí teng rồi phi lệ hi thì cũng mang nhiều số mình tan và cái ta cái jing sang nhẹ trong phi ru si cái đây bam hun mà nằm ở đan lệ cái ban lệ ru kam long kam bôi senu senu cái siyo tang cái jing job long marway cement rồi ta perkat pada bawan rak nam cái jela what ya tang cái dong ru Ripet tamon ra na me ka dong ru lara ka don kata ka appreciation lani ka jing suthu ka jing ong no ka jing podiang buram lani ka jing penslur ka wai ka jing penslur ban pen kenti phi ba phin le bha kumbangi phai ban tangin phai ken diat ripet ye ka ni ka kom long hapo ka jela jogi ba tambat ka asam shwa dang man hakini ka olympic ru phi ka kumno ka sarkar ka podiang buram dah kata ka mensim ke bahe shisha ke bahe ke ba pun selor benta pe ko me tu ka lavina ka tu borgo hain ma ka tu ko wan na ke kasam ka padok re ka jingwan ra nam jong kai ka jela pada ka ai mensim ya boro ki briang to wat na do bahe do hadu bar do ki priang buram shisha ka kata ka surok wan priang buram ka surok damar kalenti si joka kalong karcarut ki au ma kata da ka mau sudah Tindek yok tak pakarut. Tindalor kataru i sakajing penselur ki ai ka pisai ka. Kawai gede ka pisai. Siklur. Hai jan ya Melayu siklur. Tata sakawai ru lain na kata siklur ru sakata ka tulop ya ka ma silak si benai. Menta ndai tang menta ar benai lai benai re hadu arjar ar pusau. Nak menta tu ka Olympic banlong Paris. Nak bentar tu, ni bahkan kot tang hakan ni ke Olympic pemerintah. Mereka jipen seluruh jangka sarkar pada silak manu benai. Bahkan nang kiu susu kata kajing praktis jangka kajing penseluruh jang ya ka bahkan buat ketong bahkan job pada sasita. Ti ngipet pada hang ni apa jela jangi dan kumno. Ti halo jang kata ngin pai si pensai nalo jang pipet ya kata ka jing yo jang kata ka lavina ma borgohan pipet ya kata Pisu kuat ni man lep ha. Te lada kadon sisa kum kata. Pi kuat ni lada kamdon pada pilong kum no. Ngate aka jing berkat hi jonga lada ka sarkar utama lada ka pe hi yangi. Antarai nim lada kan randian. Antarai babon hiru kim dakan randian nama play ka jing yo kidon. Nong ka jing erap kidon ma. Te kum baki yo li ki state kum ta. Te lada yo li kum ta long ka we ka kam ka jam ru ngilala benik wat. Ngilalai kali bela lalai ke te bengila kai pang tu ngila kham lalong lai yo ban konsentrate ba man tu ma ngila yo ban konsentrate ban nek kai ba long ikwa hi ken ma bangin poi te kham tam hiru hang ne ka jala jong hi ki knai ki badon hi kata ka ya kata spirit jong kata ka emo ka em jong ki khambun hi ki de khna ban ka long yen ka badok hi ki bawan ibom dan ka yu teng teng ki la kai oi da kai oi lai tenat ha ka kom la kai apa belas saleng wa ong man ne cinta Nai bopli ki habandu dan pisah. Kabab kata katu tak ada teng hayeng hasam kalong ta. Tada yo legum kita tapi ngatarai. Kami giliai kaban ngatarai kan beat hiru ya ka Manipur. Kan beat kalong ta. Kadai sisa pun sai te ngipet mom ta nomor ba kum mo pi menta pi don ka sap ne kai. Ti hatu piju persang em ban rong hapo jong ka ni ka ban thap kam sarkar lingba ka sports kota wat ban long referee la ni ban long coach kami persang ne kami ngalabuan hi bangala thap jong ka sports kota ikan haru matang asu ngampat ngamyo tu matang ngam ji hira kan poi ta kai ngasyo asngom pai ngum tarut kampulir ngathap hi kampulir ngathap adu mata to tegatu kata kadai nang mata kan ka covid ngimla ban ekran mah kadai nama tangan ya tekadon kena ka ita ka penjenjari kena pandemik mah te ngakwa ikan kum sarkaru kan kami lenti pat yangi kum no ada kum wei pat kenang bangi kum mentah hadu mentah hiru ngai la jong nang pelakai kena bat ila jong ru nang lakai haru mentah teng teng ngai mentah pat ladanga ngambiang than ker komprektes kene kita kalong reski nama ka as pistu hi lakai ka as kadi ka bae teng teng danga mensau kum bakla mah mana ban ba khli mendan ding ba khli
te teng ngak dia tang ketiru we ban pan bak dia ke yang kasam te tang da kabak dia napat ladang idon pat da ka e nadien ke jingrap nadien antrai ni khasi ber khoi dan genum kan ran dong ngim perkhat thane ta jingyo ka we ka min hi di ban perkhat ya ka jingpha jong ka snong ka thau lada sin bing ban ra buram hi ka ri ba ka jai ban riu kan no kawan kalong sung tanat ladang isngap ma te mentaru haru mentahiru bang mentaru ngala pli ka sekolah jong ka don apa madalaban ngaplakan te apa madalaban apa indoor hall madalaban tu hang tu mentaru ngaplakan ngasutiet hi kitiar gitar umdan nong era umdan kadang ayo baik penai kena nong tu ngasusiam nek tu baik penai kena nama kitiar hi sun bang imut tiet kikot phau bet te kawe tang ka glob su pengin tiet ban training lai hajar sau hajar ki bangin nek cimbenta le la poi si phau tam ba te kalong ke ke te kum kita ke lada yarap kandan ke jing yarap te ngantarai ki buan kinum kan randien hiru ke sport te perkada pum ki we ki jela pat balai ki poi khman ki poi khman namar mata kindali la kai olympic ne ki la kai stai ka adon te ka jing thong ki lada phile kum ta pinyo te kamatim kadon gen mentangi pan apoi ta khatma ngine khun ong ban khun nai khatma perkhat swa lang man sai la jong mono ban dak ya kade namar mdan kamdan ta kata ka mas sapatan nang tai kamdan ihaban nala jong kolong ke ik bae ke sinjing e ikin te komentaru hadu mentai ki khnai bang lak la kai pe komitu se arngot ki khnaru ki belawan ra buram ya kari mdan te mde te ka jela ba ya kari ba ka jai ben ri bro ko we lawan ra di lawan ra ya ka kata ki di gold medalist apa Thailand ko we de ribalen marban yang itu kelawan la kai apa dengan Thai ngalak let gitu ke di ngam nomor kidan argut semua ngai kide kade apa Bangkok ngan Thailand le kade apa iu te ka ribalen kelawan la kai apa Bangladesh tu kelawan kade international hi kawan katur ka job atu apa Thailand kawan gold medalist te usan bowling dok no piru turu ula job tengah pe kituru silong we kum tu silong ka jinglut singsa be kilom na yeng lada ngi hi apa jela megelia lada fikwa ban la kai kano ka jela kai ka be ka de be na yeng ojuk mi lenti nang kamdan jingarap nang te kalong ka ba kam tam ni ki khna ki badan ni pat ya ka iem hi jong ka sport ki de na kalong iem ki bado ki bom kat ya ka iu teng ka teng ngi ru ki nong pelaka man ta ngalong kum nong pelaka iki teng ka ba yang ki nong kum bang pelaka khna teng la sha selek ban la ka kum man ta ki dan ki khna ki ban la ka panjam man ta la arpun ri trik kin iu kin le man ta ki turu ho ngirap na ko sejan kendian kan no ka sejan kenyarap lada mo ngi shalom kum tu kan no ka sejan kenyarap teng ka sejan ka shalap tang ka bai tri up down tang kum ta te ki pukat mani ki bailenti bayo i berkhoi ki habantin dia te kum kita ki boro ka ba te kum ta ko bayo keren ya sai sien wa manta kin dili la kasha baru ki lebet sevel dress along kembali piknik wah along itu kamde ta ka iu sen kum ki sports manta kino apa ki wiki hadu ki skol mentaru ki dadan ki ma ten ki uniform manta ka itanan kalong disiplin lada fidan ke uniform fidan kita raksud la itu manta pila po stage la ka stage la yung alaikum na we bante pangade na megalia te lada dan pa kita raksud ki ka penpau ka penrakin kidang penrakin ka kerteng ka don hadien megalia kita berkhoi ki state ki itu kan ka megalia mo oh kidom tam ta te minta pan ngi lilakai kumne ngi lilakai along kum ngi likai piknik ne setai kalau ka ba kalau kam ke disiplin kam dan sepang ka sport sang ne am gelia jungi hadu matai bang apa ka disiplin kam dan hidu wad namar nau kum na ka ba ne keren ne kata li ka yang ipet tharai le se yo dei ba buon than ki sap hang dia snong jungi na buon than ki sports person ma ba sarkar kam la su ban kener gi kiti ban yarap ki ne pinong kum no ti baroi khndiat kini ka
kani ka jingwan ra nam jong pi syakani ka jela jongi ka kut tanga kot khubor na kumno de kitu barok khat pet namar ba on sin ni si i vet ba kani ka jing job jong kini ki players ni kinong ele kai de ngi si i bon sen kot khubor ka jing pun ko buram hadin ka tu jing pun ko buram nang ne nang tai tu ngimtep so pada ki em kumno ki yat kumno ki le kumno hatu ka pen du men sim na ngan batai su kumno pi tharai ka dei ka nong baking ka sarkar jingi kam pat itu I tagi players ni kinoi le kai baki la bon than ne ba ka dei ka baki la bon than ka tagi klore le kai ma baki la bon than ki tagi klore le kai ne baka dan ka jing ko tri kama ka sarkar ada ngatang su ong mit rai tip yo kimla ban pet ma kalau no kum ta ma yo kimla ban pet ne tip kum no na ngili mo ngim tip bahasa kam sarkar tip kiele kum no ma to ba ba pi pila ju apply ni am ta ka nak sports quota ban rum ko mu coach lagi ko referee ngate bangastu bagi dan ki balaya apply ni tai kim dan kim yo te ngate ngati li baka tri ti kam la jong te la su su I doi ti kam la jong moi kat doi yo dai sha ni di ba yo li da ka kam li long ka kam suk I mo yang ngiru ka kam aram hi mo ya kata kali la de ngi yo li kam ta kom ban yo apply kam mo te dang yo li kam ta li ka la kamera bu ni mo caka bangin I ting la yo te menta pat ni susah kot itu long babi hi tip iru ko ige iru ti susah bitang ong long kum ni kan mo sa ong dom bet tip kalong kum no mo kata kai le kai ngile kai ngi sungo tenan la syukut ile kai la dep ile kai la long no kum tu kena mo tu kena ile kai marbul la hasurok la dep ile kai mulu la tangan on jano siang deh la surong no kum tu mo ile kai mangi la long no kum ta long dan ye mo la dangi dan no kata ka ong no kum kata ka mo bangin yo te kebut ngatharai ki hanya po kai ki ban mi ana ki ba pau nam ki pun ba dengan nong ba selong ba po kari me gela bar ko ki pun ha ki ban nyele ka ni ken pau nam lada ka sarkar ka phai khmat ka nyolong ong da lada ka phai khmat seki ka ma kum ma pet dei long ha ka jing sam junga ka jing I junga kani ka jing khun kti kam na dai than na ka bormat dei nam nei ka dei ka sap tang ta ka we ka technique ma di lada phi la ban ya share bat ki maybe lara pi bo ka school ne pi sajet ban nong kum tau coach pi la ban ai ka bahatam ya gitu ki khana wala da ki ret brio kat dukan nol ki sata ki la ban job na mai ka ta nga sakhi hi dalade ka pet ya ipa ban I man kan thai ki ret brio to ma pol ba ki le kai pa nga kan ma ki le amr sling pol ba dang ret ki le amr sling bru ba het mi le kai ba ipa barai khoi pangi I job te nga pe ko ni turu nga perkhat nga keli nai pa ong kadon ka teknik te on batai kan dia yang ramo te ha bangi le kai ka taktik di ka we ka bormet ru ka di bandan te la da pidang ka taktik mangna kam ka boru pinum la ban pelim yu tu ba kam he dan kam ka bor dan kam ka taktik te ka ta kin bong ai pi la dangi la ban pen biang mo ban pen biang ye la di ha kata ka rukom ba ngin ye le kai ka long bangin pen biang ye la di hapdeng ka kamet ka pat ka bakot ka bakya ban ngin yo ban praktis belingi ong kanang ban praktis kali ban pen klan fi ka haba fi praktis ka bot fi praktis fi ban ban klan ka taktik pila don menta haba pila don ka taktik ban nyele kai te pila don ka taktik ban nyele kai te de ka menta haba fi praktis kawan ka bor te mentang la kambiang jaga praktis kambiang kata ni katai kambiang te sibuk mentang atia si beji man de situ kana no de tia si beji tu mentang si orang praktis ka mene jan biang la praktis san beji du lai beji te ngatia si beji te awan si ngabun kam no si te da kabun no ka kam ka tu jing praktis jing fi tu ka bor ri la le do tu ka kam no fi te tu kata beli ka sakalalong ka ya ka bon na Tengah dan kami kata kalong baik taktik maka bormat ke dan kami dah bro arhe la gilong arhi nape habe gilong arhi ha arhi te ada pipit snow lang kalau along ke boram te kata hi kalau mau tahi ti ai ngo yo blei ba pi dan la jong ka kam ka ba pi yet ka ba besajai pi ka sam bot wadi ki ba bon rong ai ma te mentang I pai sei pen sai pan si pen sai mentang
bapidang kumni mo bapidang sedang yok brio nanta bapidang sedang ban sengi ke yang kasam hatu ka jing pet jong pi hakane ka kam sports dai ka ANM ta ka lawai ba pranai ya ki kena samla Haka jingmut jong ahi ngasih depend mah, hadi su depend ya marwai ngakwai bakal nombe ke pernah. Tambah leda berkat pak hak wikal yang pat ngai ke penduk mensiam. okay Kalau penduk mensiam, teng mentah. Asya bangadang red haduk mentang apa judan katakalan. Tang kenjaru bandan ke jingirap. Menong wi tang iwei mujaru. Wah, padan red kalan mah. Nya belut bin lajang. Ta kata kalong iu. Tengah nane syakmat ngakermen hiken. Ngakermen baka sarkari kan pet bahagin. Kamtam ka sport mal ka sport ikadai galawai. Mal ka sport menta baka jingnang baka skol kaya rin kan. Ada menta pinang pista makanaru pimdan ka sport ka mentoy pi. Namar. Ka sport baka skol kanya rin kan ta kalong ka ikai kebitanat mah. Ada ka sarkari ka pai khamat bahas ida ka sport kadang. Ta mentaru ngal lajang mentang sebelah. Haru mentang ngapa yo kam lajang. Mentang ngang sebelah ngasutre bisa patau. Ngatre apa ni grem mentai ngasubelah ngasutre ngatre entai. Teling bak sudan bakin bang yo kam ha jong bisa patau mah. Ngadang la bangan yo ban penikai kena nre ladang haban sebelah mestri bet ngantarai nganum yo su ikhna ron pelakai ngala sukut ka kut bet kumtu ngala sudam kadam bet mah. Dan su ngai ku blame wai isa patau bila ai kam yang namar ling baju iru ngadang la kan bangan yo ban cimbenta sabar keleng-keleng kumtu. Te kalong kajing kerku mah ya. Te kermen hi kumta baka sarkar hi kan pai khamat bet pang ka sport. Nama ka sport si kadiga lawai jong gari baga jai ben riau. Mentala da phi ngim pimpet bai ka sport. Lada mentang sya im tang ha kene gijing teng mo kiwan gi banaban ngim dan bor. Ni khun. Kam mar play ka bor mat gi di bandan. Mentangin ya khun kum nam biki lemar play menta teng ilek sabar ni shalak bahak ladang im dan bon ilek no ni siasa ben ai am dan ta ngan cho khndiat ma panchai kani ka kam jong phim ta kani ka jing kerku mar pa yo le si pidi kam sarkar ka bom dei ha ka sports yo si pidan ka no department pi haban le ilek kai kan sem ji e dei nam dei namar buat teng ki wei ki department kinum sung thu e to ka sports kila banum ai lat hiru kila bandu lat di katu ka kam jong phi ka pidan menta ka di ka jing kerku dei nam dei panchai mara pidan ha kani ka kam phila ban kai ki wei phila ru ban yo e ta ka thong em ka kam ka kane banta bang atre ru i kalai ka kam kontrak kalong kam kontrak kam padai ka kam ka bajong lajong baik kidai kam kontrak kalong kumang habdang sebelah okay kadang barang sebelah kalong kumtahi long teng ali la ka sabar ngahaban ngaduk pita long ngaduk tik tulap le jon teng ngahap ngayo kata sisni wah teng ngayo la saus pa ne tekemu sisni shot baik kata ngaduk baik ngalong kembaduk jing belah kan mata pipap sisni pido kan kaduk bimta teng ngaduk bimta kan tapat langkum ka sarkar kapet kapai khamat kan ai ki kam ki jam kam tam ki sports mah ki sports player bro kai pendan ha ketu wek benta mah pai khamat dengan tharai kam sarkar ka pandai ha ka sports hi te taken ngina ban pen teng hayeng hasam ruk ngila banyaram kam tam mentali ngal adon kayeng hasam mah adon lak adon khun te mentali te banong ban pep duty than ruk langsung nut syuk nama boleh ngap perkat ye kayeng maka jingduk ke bajur yang wah mentah pep duna tang stingka mana ban ai film dan ai kadang habat perkat bahas kata terkadang orang ada kesorkar hi kan pai khamat te sepang ki pliasi borokai pendan ke kalau wei pernah jong kari baga jai ban riau tang pet khndiat na kan live chat mo ki don ki pala pha message mar kumbangi pun kan mau mene ba kani ka program kawan live ka YouTube channel bat phila ban boy jingkeli bat ru ban ai man sim kini arngot wat yang ngaru mon ning tang mangas ngam ki ngayo man sim tamam le ken banya show ne banya kunti re bangin num give up la de bangin num kanran din di mentangan puli kani ko wei ka message na i Emma khar ko ngor i ong pensai philong shisha ka jing sarong na ka penta kari khasi barok away
nang kiu shaprang nang shai nang pernai ublei un kurku yupi te di way kapisa kan pen pisa nomor ba fila sutui kalong kumnoma nang ta ini Gideon yang habban pen slori ka sarkar ban support lam yakini ban wanra yakini gibla pauna ban ra ka buram jong ka jalahi brokoi lagi cik ai men sim jingkeli kim dan te fidan bok pa labon pada jingkeli na ate te pensai bet kumpa pikiran na do bena kata ka you drugs we mo kata ka jigs ni jong ni ka hakari kasi jong ni mata te ngan keli pi ka ai ka advantage bo pilong player ka ai pat ka disadvantage ka advantage lada you mo ka jing yo nong bat ka jing do nong jong pi ka advantage ka ba lada ngi long hi kum ta ki sports person ma ngi sai ngi klan ka mai ka phat ngi le ka no ka kam ngi la ben lada mata pat le langi ngi don ka jing pang jing stom la di ngi dang do ngi dang jing pang jing stom ngi di so ka tu ka nang pen plot shu ki khot man te hai ken ngi la ma ka ta ma ka lang ka jing pe ka dang ngi ka dang ong beleng ngi don kam hai ka sports nama ka sports ka di ka doi ba jong man ni ban manta teng mo ki brio ki ong ajur ba ka sini ngasi ong yaki mari astem ma ision panjing mot teng kiri temen nga nomor ision panjing mot em tu pensai nga so ngabun sini enta ki ong doktor kum tam ta masong to shu ya kai step ma bai kai kolong kum na te hadin si bana arbana dali to sini ki ong hana kala ndan kala hiar kum tan shu te ka te tang kata ka wai ru ka example ma ai ma te ka dei ka da ka sport si ka dei ka doi ba hi ka khot ma jing brio danging biang hi ka manta pat lada kadis lada mata pat ni nalor bagi pangistam ni dang ka jing pang jing stam menta ngim di segitu ma kanang pensni susu ka khot mat ring yap kloi ma ta da ka jing yap kloi ru ka de ting ladi than ma ka jing sniu nalor bagi dang ka jing pang jing stam ni di segiti yap ma ta ka de ka ta ya ka khot mat kadang akan tuhi ke sarkar ma bakan pek kan phai khamat phai ka sport nama ka sport si ban si ban nama balai ba kadai ka doi ba hi jong gari ba ka jai ban riu jong bro ka wei kam tam kumantai kam tam ye gine ki player ki ban sami na ne shakhmat nga kwa bakin long kita ki lawai ma jong gari ba ka jai ban riu kwa bakin pek khamat bhagen tak katai bok ba kan ngi kran jengi kan nom kut tang hang ni ma jangan sok wei nga kwa hi ba ka sarkaru kan pek lat pek lenti mo kum yang kum no bangin manta la danga nga sutre sa tang hang te han ni grem manta ka jing yor ka beret la danga nga pep si pep ka dutiru ngan be sa panggi kena ka e manta nga kalong ngan be than ni ka sa ki kena ka dutiru jangan pem ka kata yang na masuk ka we ka ladan kayu ta ka sarkar la da ka phai khamat pan sa phang jungi kum no ban kilat lenti bakan ban yungi te ka ngidang la ken ban pen tiu shu ngidang la ken ban ai bor shu yaki kena bikin kiu sprang mo tang katai te krish pun pensai ta ka jing yo nong jing do nong yo sngo ma menta te gin pai kin diat menta sei baroi mar pil adon kon don ti te teng pe kini ki me ki pa jogi apa ki kon ki smart ban le sport ai dai ki tieng na mar boyo kim le bhai ka jing pule na kalyang jong pi sngo kom no thrai nomor ba pi la amat kata ka jing ya lenti jong pi ban long tau noi le ka te punta pin kwa thrai ki khon makin ya chaka sports ti haga jing long jong ate nga kwa bakin long kin ya lang hi ba jing puli ru kin puli kim de ban give up ya jing puli te ki le akar ki de ban de kai ki de ban yo ka por ban bu ki haban long discipline ni le ti ba kumno bakin ni le akai bat kumno bakin kre kot ru te kata hinga kan tu ya ki kena samla mde bakin e jing puli ru abang nilai subu benta kum ngi mo da shuya karan no karangi ba men shwa dang kena bang ye jinjar na yen tingin yo ban puli mo ye jinjar na yen bang yo puli te kan no jing mo bi jong yi kan no jing mo bi jong abang yo ban puli te ngai tanat ki brio haba ki bat ka yele kai ba ka puli ki don ka kardan ki don ka jing le kai kan no ka jing itanat si saya ki te ngaro ngakentu ye ki kena samla mo ki kena samla jong ka megalea bro ko wei ba kem dai ban i ye ka jing puli te ka jing puli ro ka di ka wei bat ka jing le kai ro ka di ka wei ka jing puli ro
kayarap iya pi kajing le kai kayarap iya pi de nata kada de long kum tai kalong mun pika baka jing pule bat ka jing le kai kit side by side ki khana kin long discipline discipline okay ki di banang ban bati ka ban por bati por de habangi pej pada mentang ni iwa kini ki kimi ki pa ki dan ki bapen slur dan bapen slur ki kon ma ba lesi yo ki kon kim dan sap at pule mar ki dan ki kimi ki pa ki bi iya kata mer ki dan pada ki kimi ki pa ba force ba ki kon ban pule de subuh ban ta phi dan ni kon di bam dal la ban pule dai badan ka sap ra sport pin pun slur kum noi la da ki dan ta sap la da shubu mentai la da i dan ha ta sap ka jing ban le kai ti dan kamat pen slur ki ba kin le kai ba de ha po ka jing puli ru la da ki la ban puli abi le ban kan tu hi kan kan sa da kim la tin le kum do kim la le i de la shubu mentai yo kim dan sap ka jing puli de kata ma kin ki la ban puli no tangkat ban biang no man ong no kum dei ban ong ban i no ka jing puli tem dei kan long shubu mentai kim la ban bu poi sa kata katong ba kin puli hadu ka ta kareng baki kwa te kata ka jing puli kila ban puli no tangkat ban biang ba ka jile kai te kebun dagi na da kila biang kata ka jing puli tangkat ban biang te ka jile kai ki di ban hab ban minat shu ya kata ka jing le kai ma la da kim kwa shu ma da shu ta ka di ka jing le kai ka ajing men to ya ki apa ka ajing men to ka jing le kai te kamut kan yarap ya kaya ya ka yeng hasam ma ka we ka yeng hasam kan yarap lo da ka ajing men to ma kan yo ki ada ki smart ban le ka te ki yo ta kan yarap lo ta dong dong te ha jing puli adong de jing puli kan ni ka tu te kala yarap bun wah la de ki mlak makana ban puli ku puli ki we ma kalong ku tai okay te yo so sipun ki na pi bro arngot menta iba pensai pi kai ni ka kickboxing menta martial arts pi dan ka tu ka training center de ku mo pi tu mana dia ha kani ka lockdown menta arsenam klayat arsenam ka don ne bajing huntut kine ki menta gini ki snam kine ki ba belai iken ani nadu ba yu ngatrai ranga penyol akai kena tang si benar trai dang yu menta ling ngang khang ba adu menta ngang khang perpli nama belai ki kena ki ong ba hab ai vaccine chat ma ki kena ru menta ki dai ki bedang red ki dan ki kena jangai ki bedang red baher ki dan hitam ba ki ti baher sembang apat pli lang hira long kai ka pentut ba sepang kana sepang ki jila kai menta nama ki kena apa ding ki lamut ban kiu bahasa jerong ma lai tenat lai lawan form ha kaman stop no kansan te kalong ka jingdu nong ka bakrau ken ka jingdu ka bakrau ya ki kena ken baka ne ka jing lockdown ka bawan kan ka pandemic ma te entah ipat ki kena ru ki kena hi ki jongi teng ki puan yang sar wan hayeng lu sa shu ajing mon kunta ni kai le amta te ngele kum no ken ngele kum no haba ka perthai kam sha ma tang banyarung tur kam sha ngashu pha de kam message ngashu pha de ki whatsapp video Facebook ni training itu kapan tu ba tamal kimio ba hiru ik na antrai mentala dang apli beng ka skol antrai hap dang bian ubet dang hi kelas kiladu biang kina kilalong kiladu no ladu ka bakra mo artnem kila syong tu ma men hakene tik lasha tu mata kila men hakene ladong daun biang tu tangkum tu hi adu mata 4 place na kira nomor ba pasha kiladu ka jingdu no ka bakra hi kadai so ka weru kidan so mentaru arut ki kena giban mi na ka klub ko jonga kin mi banech Punjab so na ki we na smith ki don keleng tur kin le Punjab manta ide kin la ka stia dengan kwa itu utama kit bok kit reng ni ta ki nong ele kai jong pi kumba pi klub randin ki kin ya chakmat bot kin wan ra ro ta ka jingjob te bot ni kwa ro ba nakaliang jongi ka Don Bosco Media Network mentangi kwa pa nakaliang jong pi pat pidon iyo ban pansngo siya ka sarkar but baro kinong pet ya kani ka program nakaliang jong pi kalaban nong ka message nakaliang ka jong ate nga kwahi ba kumta ba ka sarkar kan pet bhai ka liang ka sports ma kan pet bhai ka liang jongi ka kamtam ka karong kamtam ka bam ka diru limda biang wah mani kompi be ki be kar kombam kom di dan ke mantangi haban penbiang men yeng ngaling si omwe iki set hedak serwa kwa yu hedak serwa di serwa ba serwa pun kriar cuma selang om
ngas padi serba baik tengta dalam kasarkari ke penbiang pat untuk ke penyok kini kita kini skim kini kita yang terai kambiang ngakwa bahkan pekmat hi kan pai kmat hi kan sepangkal yang sports mah ban hadu mentah itu mengapa kampak idon hi mah kata sepangkal sports kampak dan kata kijing ai award ru hi mentau senam men ning kamera senan hiแต่ลองว่ากันดูตัวว่าบาborok kena sin ba kila represent hi ka national ka state hi ka award ki banyak ban mo rei teng ka award ki bagi yo shibur bagi yo na kising balang mo na ka sarkari ki award kan kum patio ada haru mata ngaru ila jong badang yo award ki tang na itu ka podang dai governor i dang Gangga Persat untuk ka porsha bangale siapa Kyrgyzstan Nili pancing ram na ini pancing ram ni lami ab ni lami ak sarkar ni ajar pra tahi ni lami ak sarkar itu ta buan ki mah limi ting limi pa po governor sen ki kot kislajung ini udah ipun ke buram senan ini dia ida pun ke buram senan tang katuhi bangadang yo mo ka kecing ke buram naka langka sarkar tang katuhi ngidang yo te kajing erap yang ipa bengili Kyrgyzstan yang itu pengawan nak kasih dia itu ya ada sama ayo besar na bandina ya bapak bapak ke kawai kedai ke weather sete kam ke namangi sene ke yuk sete kalau long tak ba kadai tak ba nong banyi lek kai baru terkadang yang beleng idon kam ya sports person bang idon kam teng habat pengklut ni hablet sekat kulit ni habat pengklut lupa teng habat pentai tak nomor kiri shwe kiri kilong lala ke jong ke weather kami hab keju terkadang orang idon kam ha kumno ban train bai kena terkadang lada ke sarkari ke pai khamat dengan tharai ila ban train kum tungan tharai kena jong idu kin poi be sekatong dengan kin ong gan tharai ki medal wala ki ngiru gilong kum tu kena ngidang ha ban poi atu ma lada ki kena jong i kim tali ki ba ka training kumno ban por bakil apa sya katu ka jaka kumno bakin im kabam kadi ru kelap her so ka jing shit jing kira ru kelap her takada gadi tang ka tahi ya ka training jong giru kelap her bat ngili ka training mi ha ki training testa reu konta teng nyau konta ki nang training tang ha ka yu nang tu kitu sai kim dan extra job kim dan extra kam ki dag nang tu kilai hang tu kilai ka gym ki wan ka training kumta hadu damiet kumta kilai takada ka pau ka bor jong ki khalan tengi pat sana ni training ada training so hablik belah ketagen kalong kai ke ba bang so tenap dei teng dei tu khana be ki we teng hap shu dei tu khana ba yo awat tu teng ma ki pa dei tang pu India jungi dei tu khana yang pi la yo awat la yo awat teng yang pi yo awat kan no teng am junu hapen he kelai teng ha pen he nama ban shu darab jat ma teng ki ti se ki dei yo daka lak yo awat ki we ki jela kum kini Punjab ki de yo yu ki yo la ka jong ni senapat sana tak awat ngimdan wah dapat ajar ngim ji ngahab pen he ban shu pen darab jat ya kata ka de jing sisa ka jungi ni le gum da ma ya shu darab jat takada ong ladangi ki sarkari jungi kan phai khamat hi phang ka sports na thai in bun ki klo ni kari te baroy kuman good sendani ng program ngin patnya ka message na kalyang jopi ya borok kinong pet iki samla ben I ben sim iki but kumba kani ka jingal ti jongpi ka jing phrang ha ka jing em kan ti jongpi kumangi I menta kalabyang te phila khamlong experience mo te ai ka message ya borok ki pet kani ka program te daka paburom borok di pet kani ka program mo yang ai men sim ki kena samlan nei ki we borok ki badan ki pet bad ki lang ki rong ba na ki dan borok ki pet ai men sim long ken ai men sim lang yang ngiru mo ki badan lang han dia te ngarungan ai men sim pi ba ka jing le ka ki di ka we ka jing le ka ki di ka we ka ba song tanat ka ba pen wat pen kya kum ba pen shai mo ikeren nga itanat ai ikat ba inang keren ma ile nga nang sutanat sa syangaru mo ba ikeren ai bi mat ikjing jeng imat iki te ngai ba pen shining kong bi don marjan ni tang hapan ai men sim hai ba
siya inang kiu siya prang mo inang kiu mai iru siya prang inang yo siya kata ka kusnam ka ba in salet ile kai bun keleng iban salet yang naniru dia ngai man sim hi bat ki kunju ki kena sama ki badan kan kan nong ba shelong bat ki badan apa ne kan borok away ngaken tu ye pi pet kum iba pensyai sisa ngapet nuksai iba pensyai men ngasong ni ba ngasong ngapet iba pensyai sai lalong sya kulur gari sisa mapen itenan saya i mo bila long sya tau kulur gari te dia ngai burom sisa kum iba pensyai sisa dia piru kan pet nuksa kum iba pensyai sisa itrestom sisa iba pensyai rumah isu belahi pak dei dia tengah kam la jong boong mana dia kumtah ngaken tu ki kena samla ya ki parok ini bad nong song jong kam nong ba megala parok ko ibat kumju ya ha shalom gidan silong sha ngaken tu pen kejing le kai ke dia dawai ba kejing le kai kan ai ya kejing sup ke men siam teng apa pidon tension sini stai apa pidon kanu kejing berkat ke batala pia bopor ba pilet ye le kai piklet lot iki baro dia kejing le kai ke wei kum ba pensyai du mene syang setengah kum ka kerteng sya kada syai sya dia semua tenat sya kata mo dia nga ai men siam lang ki kinong pet ni program bani ya dan akan dikejakah akan dikelumpung akan ni bat kum ju mo baro dengan ai men siam lang piru mo pen nga ai men siam pa pen dong sya ta ki klur kari sisa ki banwan ra na plang ko mo ra iba pensyai mo dengan itu nak cai ba pencai lawan rak kelur lalong satu kelur jangan ai men sim kena samla yele kai ketika dawai ba bat kumju iba pencai menai pencai yang ai ong ba ngasong hadi ong ba dan iba ong pang sini ha tang jing yele le kai step sisa yo sya ka bet ka boy bakot bakya te ngaru nga ai ngu bat yu blai mo te nga yele kai sisa nga yele kai sisa ngayo sisa ka met ka boy kot ke bakya sisa ngam dan jing pang sisa dengan ai ngu sisa ya ublei ba ai kemet ke bakot bakya de da ka burom bro ko mikinong pet ni ka program singi de ai ku blei baro mat ki badan di sa i gong da sta de bat kumju ki bayarap lang ya kini ka biu tang ai ku blei baro kinong pet ya kini bat kumju badan lang ni ka burom bro de kilabon ki je kerana pensai kejing pensai nai pensai buat kejing keren jong iba roy kata ka kam jong i bokumbang isi ong mang ketin khasi ka kam ka keren kam jam man ya ka ketin ti kini bolat ngot ka kam jong ki ka keren jam ti ai ba kini ki jing ki kam jong ki hi kin pen i pa ladangi le ka no ka kam da ka jing ien pa ladangi pendon kam hok e kata ka sap ka pa bleu ai ngi ngila ban job ka thong ba ka jing em jong i but kumban penkut no kini ke program juga kawan na Don Bosco Media Network buat kini ke program ke Kentucky Samla tangan de kini kintian kulish bun ba roy kulish bun ba pensai kulish bun ni pi ba ro kinong pet